Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Voice of the People Party hadian boba syambor lang renja ulai no ia kakam kumu CEM ka Khadc ha ka arpu sautre unailur arja apusan. Ka Voice of the People Party ha ka janmit ka arpu santre unailur arja apusan. Kalayo banjit thmai no da uba Winston Tony Lyngdoh UMDC na North Mai constituency ban Shimti ka Shuki CEM ka Khadc. Ya kini kara lasyam ha ka jingelang jong ka VPP. Kabalalong menta kasi ka arpusan trik unailur ha ka office trekam halat kor. Nalong ruba Winston Tony Lyngdoh kumu CM. Ka Voice of the People Party kala Jied ruyo ba Denzel Chen UMDC ka jayaw mauprem kum UEM ha ka jaka uba Winston Tony Lyngdoh. Kumba pi play one pi tip matrai mo. Sia filung pi sobe ta ka sobadan merat pi tip. Pi tip bagadan ke jingelang jingi. Te ke jingelang jingi meta si hi kadai bangin yo aban ya penbaik iki kam gibde po diskonsi. Adien ba na kadang jingi ba syaborlang renja i mo ila syem ya sin jamban. Eno ya ke Shuki CM mar ka jing bomdon ke jingi ka met ka pat ka bakot ka kya idon kami ka por ka bakam kloid pi ni aban sumar janai shwele de te ka parti kali kendo da sini bat ka jingi kendo ka jingi ila de pani kendo pani perkhan kumno bangin ya chakmat pan pentalon ya kali ka kam chakmat bat adin jong ka SCC ka bangin kendo baro ki MDC ngatai play mo ki MDC baro dan weiru ubapep syakani ka jingalang lano ibashem kumba pilitip imdadan hakabat ka ba klan kani ka jingi kru ka jingi ka party ka shim ya ka rai wenkat ki MDC baro bangin Jied ya MDC jong ka North Mai constituency ba Winston Tony Lyngdoh ba un Shimti kubu CM ba Mai kapo district council kata dia rai kapo party ka shim tadon extra salangur lumlahi ka house kan klembe ke isi te kam dan jimot ban bo ya tau deputy CM ka jingdon deputy CM kanumla ban pene ke isi lada ka wan ka khep ka bakum kani ka ba CM ya Shuki habidi stands result te ka bomot pa hap ban thau ro ke isi habidi pa dia khani ka chaka ka bathli manda junga thli Shuki am hato fi kaunang ka party ka lajit na minino pada hakabidi bat kani ka jaka ka ba thli mo nomor bai ba sheminum don show ke isi kan don ka way ka jaka ka bathli kumu EM pat ya kaniru ka party nila pendep salon ila ya rise salon bat ka party da ku ke jingmut kila rai pan penmi pujli da MDC jong ka jaya mau prem mo ba Denzel Chen kumu ban mi pujli agar ka jaka ka bathli Kenapa Pak? Kani ka portfolio hadian kani portfolio ngin ia ka jing start jung siam kumno ban sam yang kita portfolio so hakini tin pi ka jing pet ka jing kum ka party ka longke ki ba smutna bagi i ka jing trikam jong ka isi ka bathmai harangkat kata ka thong ka ba ka party ka bu namal ka thong hi ka ba party ka bu abang ilit chupai bang yong in let ban penbet ya shibon ki kanram hakar kum trikam jong ka discouncil ki por ki ba macha mo ban penon kam hagak ten phareng yung ban streamline te nganget phi media play ki nong tre hapo discouncil la pi ong nadu ki officer hadu ki ba kam hapo jong ki officer ki ya ka jing sedang ka jing wonder jong ka discouncil hapo kini ki sandru panai ka ba ka BPP ka ilam ki isi wala ringim kwa ban kop kum ka party ndrei ka khobori ka kan shai banaru ba ka BPP ka ilam ki isi ka weina ki bar smutna kalong ba kumba ka party ka yeng haka sinshar ka khara mok ba khoi banon ra ka jing khoi kalawan
ka jingkho ka komtrikam jo ke isi aka bakam don shu kanu kata ka jingting jo ki brio ban le support this council ba yo hap siu pisai kani siu pisai katai kam don shu ba kum kata batu ka jingwan ra ka jing persang jo ke isi ban penbet ha ka bidi bat ka thungkam thungjam ha ka bakho ki pusbal ni ka shy balam transparent da ka ba kila shimi ka sin jam banwan ra yak tu ka recruitment committee ya ka ba le si shen on sa pen telun yi ki kam but ka isi ka batmai kana pen telun janai shushu ki kam ki ba ka ni ki isi kila trai ki ni ki san kin repli but ru shibun ki jing pressure na kala yang ka trade ban rekam janai na kala yang ki ilaka but kai ka bas mutrat kalong bakni ki isi ka jing kam shimle kerki ikinu ki kam kira dekada pisha kada thau batru ban sotho kani kadang dei ke isi ke batmai bat kini ki badan hangtai kim padei ke beladan benta hakanu kono ka sengsan perthai kim padan benta hakanu kono ke isi ke barim kedang let bet kum ki beri ke batmai bat ban pentlon ki kam hakar kom ka pepet ke berhenti bat pacanai tin nya phai ka dan ngoti sumpi ngathai phi ke mau dang shed mangani ngila rai kini kamat po assembly bat kum ka party ngila keren ban persya juru ya ke jingthu jo ka sarkar ban shimti hin o ban sam tulop ikinom trai jing tes council ban dei hakani ka khap ka bangi o ban keren ba lada ka sarkar ka smukhya shisha ya ka tes council lani ke jing group pisa po tes council ka sarkar kariban penhe ya ka budget allocation nam tak tes council bat kari banai da kata ka one time bailout mo kebanira bor pisa boarding kai ke council bat penlon ji ka batru ka weiru ka bangila banjur kalau balar pisok ya pelan kloi ya share jom ke council ya ka ba u minister u beri u deputy chief minister u lakular ngathai la yosno da lagi jong skor pia dan po house ba u minister u lakular ba lakren shire u ba kanum don kum kata ten ringi shko ata manera te inget banang ni shkama maka ik ba kran po assembly kanum la ban keladi pada kumui maka di assurance kin hapan pendep ya kata te ngi kerman ba nang ni shakma komba kalong hi ke ni ke jing group pisa ka jing hiran la ni ka ki ba shem jinge ki atli ki council kata ka di po JHDC ba GHDC ka KHDC hi la ka sarkar kampan thot kanum dong kata ka jing group sa khamtam ha po ki kindia panai ki ba ka BBP kalailam ki isi kadon ka improvement ka revenue collection ki beri ki kat tu kan ni ki revenue earning department jongka discounts pi ke kidon atli ki bor ki ba phiapan sotho ke sarkar jila baga discounts ka discounts hapo meghalaya ka ye pher na ka discounts hapo karbi bodo bar ki wei pa ki discounts ki baling ba ka para 12A jongka schedule hi kanum la bandon ka jinge tengkho hapre ka council bat ka sarkar jla nama udon la jo uput jong jing treka te ka council kanum la ban ong ba kan hapan yeng persya ya ka sarkar jla kata kam dei ka jingmut jong council kidan ki subject jong council ki ba ka sarkar jla kamla ban tuklar lesi bat baka kwa ban i ka council ban penya ka council kanum don jinge ban penya Deki don ki subject jom ka sarkar jela ke baka council kamla banchu tare kluma ye ke hukum kita ki subject te ka don upot baka don ka jinge pher padi ki ke atli ki bo ten maka ta kalong ka don kam bangin sotho ya la ka jong ka role ka benta la ringi don po council la ni don po state government ten rei abangi phai pap shakini ki rukom trikam lesi ka mi ke jinge ko ba phipil aban parkhat ban motor kalong namar ba kawan kata ka jing sngo party lani ka politics kabale sela bale jubor telara ka sarkar jular kale jubor ban tukular kandon ki khap ba kan itu kho jinge namar kanum don kala ban chule jubor namar ka council kade ka autonomous body labo ika council link ba ka constitution te ngami ba kan don kanu no ka kata ka jinge tu kho namar ngi ngim le ya pot council ban ong bangini le persya ka sarkar ngi le council ban pendep ya ka benta jo ka council kam dei bani le persya ka sarkar
Dalam ka sorkar ka kwa ban khangla ini upai ba am tau di upai ba start ban bisar ban ngin num kwa hidu ban ong bangin le pot council tam le thma ba sorkar kam dot ko